Narumpayu Neoskum, ka channel daki padba, ka Brill Newtap. Menin kami ngalayo ka phone call now chief minister ublaong yang nga ban resign no melasai kasngi kumta mene ngala resign no laong Timothy D Shira usumbot lampang jang ka yeng dorbar thau an jang ka ni ka jela ubala i no kansan ya ka kam ha kasngi sedang jang ka dorbar senrai mene kasngi habak keren bat kilap thai kubor Timothy ulong bahadin bolayo ya ka jingpha no president jang NPP mau umdan ya ka jingkali na ka ka dawru nrei baka dehi balapha daki he jang ka seng ya u ban pelat no ya kata kasuki habak liu Timothy ulong bo umdan ka ka jing sngoru bat umdan ka satya kata ka jing shrai ni ka jing sngosi ya ka nikarai bat ru ula ino ya ka kam kat kum balapha hi daki he jang ka seng ulong ru ba ladan kata ka jing shani au kondat ki sangma ubalong kumu chief minister jang kanika jalla bat ula dan ro ya kata ka jing ngosok bat ula pediang ya kanika rai ka bala shim jang ki he jang ka party NPP halor kanika rai